Ulay pi barok ngi priang sngop hai pi sya katup kubor menta ka janmit. Barashwa bangin pai sya ki kubor ki babnya ngin ya petchwai ki mat bakongsan. Ajin kran Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ha ke Joint Commanders Conference ha Bhopal bab talat patba ya ka rel Vande Bharat Express. Bo Menteri ke Sarkar Pedeng Amit Shah ya umau nong rem na kabenta ke projek ke roi kepar ke bakot hadu 8,000 South Park hatsau kelur tingkah ha Mizoram. Kiu ke jing yo nong jong ke jing shalantiar syabari ke tenat yadari sya ke khatsan hajar kendai spa arpo kelur tingkah ha usnem balala. Bat pin syok biet unong tem sarod bapawna mu Amjad Ali Khan da kisur jing ruai basngo tenat ha Meghalaya. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi hene kesngi oleh shimenta ha ka Joint Commanders Conference jong ki lai teli ki service ha Kushabhau Thakere International Convention Center ha Bhopal. Kapang pedeng jong kane ka jingalang kalong ready, resurgent, relevant. Ki commander jong lai teli ki service bat ki he sipai jong katnat yadari ki lai shimenta ha kane ka jingalang hadin kane Modi ula pelat patba ru ya ka rel Vande Bharat Express kabayat na Bhopal Chandong ba Delhi. Menteri ke Sarkar Pedeng Amit Shah ula pelat ya ke jingtei ya ke headquarter jong ke batalion ke Batamai ke Assam Rifle ha Zok Hauzang ke bajengai ke bakhatsan kilometer na nongba Aizol. Usha ula bu ru ya mau nong rem na ke benta ki projek ke bela manghadu 8,000 South Park hatsau kelur tingkah ke bakentop ya ke Lal Denga Cultural Center ke Smart City Project ke Surok Aizol Bypass bat kiwei ki project shna Surok na ke benta ke Aizol Champai bat Mamit District. आज पूरा नॉर्थ ईस्ट शांति, स्थिरता और विकास के नए रास्ते पर आगे बढ़ रहा है। आज एक जमाने में नॉर्थ ईस्ट में उग्रवादी समूहों द्वारा हिंसा थी, रेड, रोड और हवाई संपर्क की कमी थी और डेवलपमेंट का नामो निशान नहीं था। और पिछले 9 साल में मोदी जी के प्रयास से, भारत सरकार के प्रयास से और नॉर्थ ईस्ट की जनता के सहयोग से पूर्वोत्तर में हम शांति ला पाए हैं, कनेक्टिविटी बढ़ाई है और भारत के बाकी हिस्सों जितना ही विकास नॉर्थ ईस्ट में करने में हमें सफलता मिली। Menteri Ketenat Yadari Rajnath Singh hene kesngi uloong ba kajing yo nong na kajing shalantiar syabari jong ketenat kalakiu syak khatsan hajar khandai spa arpo klur tingka house nam 8,000 arpu lai. Ling ba ke Twitter using uloong ba kalong ke aka ke ban pinsa jingken mau ya keri. Uloong ba hapo ka jingalam jong Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ka jing shalantiar syabari jong ketenat kanyai beteng ban kiu. Hapo ka jingyas nok tilang jong ka National Human Rights Commission bat ka North Eastern Hills University la penlong ya ka seminar ka baarsngi jong ka National Human Rights Commission ha Conference Hall jong ka Nehu. Ka pangpadeng jong ka ne ka seminar ka long diverse perspectives of human rights in literature and society. Udukot jong ka National Human Rights Commission Dr. Dear Neshwar Mule haba ajing kren ula batay syapang ki benta jong ka human rights ki badon ha ka tho katar jong ka ri bat ka imlang salang. Uloong babaro ki riti dustor ha India bat ki riu khut ki mi halor ka jing hikai jong ka jinglong ka wei ka long breu man breu ka jing ya sad ban wanra ya ka jing long ringkat bat ban weng ya ka jing sha le don bor ha ki wei. राइट टू लैंग्वेज जो है भाषाओं का अधिकार अपने आप में सबसे बड़ा अधिकार। महात्मा गांधी कहते थे कि a person who does not have his language does not have tongue. जिसकी भाषा नहीं है अपनी, उसकी जो है जिह्वा ही नहीं।
La penlong ya arteli ki jingelang patba kata kawai ha kasnong murap bat kawai pat ha kasnong minsngat hadin jong ka jingsha penyap jong upin kre surong. Kabadang shen ha kabakinong shong ki ladawa naka sorkar ban nakatanat pulit ban set along baro si jingim ya ki bedon keti ha kani kam. Kirang bak senong ki bakentup na kasnong minsngat murap nartiang bat kanduli ki nongnya kali kamai kathan ki kena skul bat ki nong hikai ki le shimenta ha kane ke jingyalang. Kum kadak jong ka jingpen rem la penkut ya kane ke jingyalang da ka jingthang ya ki tin shop jong ki basuba don kti ha kate ke jingyalang. U nong tem sarut bapau nam u Amjad Ali Khan ula pin shopbit da ki surjing ruai bas ngotenat ha ka program ban kin mau burom ya ki nong yale lait luit keri ki bana ka jela Meghalaya kum shibenta jong ka azadi ka amrit kal ka balong ka dak ban rakhe ya ka jingdap nyopusan snem jong ka jing lait luit keri ha St. Edmunds College henen ka sngi. Da ka boong baka surjing ruai ka de ka jing ai sngob ha ublay ka ban penlong ka way ya ka perthai. Ukhan ulap tem ningkong ya ka surjing ruai Raghupati Ravan Raja Ram ka balatip ru kum ka ram dhun jong kum shibenta ban kin mau burom ya ukpa kari Mahatma Gandhi bat kirmen baka kubor jong ka jingshong suk kan sawa habaro ka way ka perthai. Hadin ka ne ulat tem saya ka raga Durga bat ki way ki surjing ruai. Kat ba ki surjing tem kidang ya ki patba ki la yarisa da ka bayat hap tilang. Haringkat bat barok ka way keri la rakhe ya ka jingle niam Ram Navami ha ki benta ki babun hanong ba shilong. La pintaba ya ki tin shop jong uram Lakshman bat Sita haringkat ki jingduai. La rakhe ya ka Ram Navami kum kadak jong ka sngikha jong ublay Ram ha Ayodhya ha ki spas nem balalen. Mentapat ngenyepet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong. Ka jingshit ka long khat pra 0.7 degree Celsius bat ka jingkriat ka long khat ar 0.2 degree Celsius. Ka jingsngam ka haw ka long prapu ar na ka shispa minstep bat nriu punyo na ka shispa janmit. Ka jinghap slap ka long laipu ar 0.2 milimeter. Kala bandon ka jinghap slap hakibenta ki babun jong ka shilong. Sa shisin pat ngipin kan mau pi baya kan ka kubor jongi pila ban pej ha ka juhi ka por ha ka YouTube channel bat ru pila ban pej ha ki kubor ba man lakas ngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jong ka DD News shilong. Shwa ban poi sha ka bukut jong ka thup kubor ngini pej biang sa shisin ya kimat bakongsan. Ajing kren Menteri Rang Badu Geri Narendra Modi ha ka Joint Commanders Conference ha Bhopal bat pelat patba ya ka Rel Vande Bharat Express. Bo Menteri ke Sarkar Pedeng Amit Shah ya umau nong rem na ke bentak projek ke Roy Kapar ka makwat hadu arajar South Park khat South Blue tingkah ha Mizoram. Kiu ka jing yonong jong ka jing shalantiar shabari katnat yadari syaka khatsan hajar kendai spa arpo plur tingkah haus lem balala. Bat pinsho abit unong tem sarod bapau nam Amjad Ali Khan da kisur jing ruai bas ngotenat ha Meghalaya. Te para lok katung ila poi sya ka bukut jong katup kubor jongi menta ka janmit hadu bangin de syam biang bat pila syai kasni kublai pi baro. क्यों परेशान घूम रहा है? यार नया टीवी लिया था, खराब हो गया। दुकानदार और कंपनी दोनों से बात कर ली, कोई सुन नहीं रहा। क्या करूं, कहां जाऊं? विजय, कहीं आना जाना नहीं, अब सब कुछ डिजिटल हो गया है। चल अपना मोबाइल निकाल, प्ले स्टोर में जा, नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन ऐप डाउनलोड कर